Tharai bun eh na ngi kiba ïohi ïa ki briew kiba don kiba em, kiba riewspah bad kiba kot kiba biang. Hynrei wat la ki don ïa kata ka spah ka phew, ka hajar ka tyngka, pynban kine kim shym la suk ka mynsiem. Bad kumba ka ktien ka ju ong ba ka jingkwah kaba khlem pud kam ju lah ban pynhun ïa ka dohnud jong u briew. Hynrei ka jingsngewnguh bad ka jingsngewhun ïa kiei kiba ngi don, kane keiñ kaba dei ka spah kaba khraw tam eh ha ka jingim ka jong ngi. Paralok, phi dang peit ïa ki khana jutang, uba wanrah sha phi ha kane ka kynti shaphang kawei ka khana kaba ngi lah ban ring dur ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Bad ka jingïathuhkhana ka sdang kumne. Ha kawei ka por, harud ka duriaw kaba jai jai bad kaba itynnad, la don uwei u nongtong dohkha uba lui lui bad uba don ka mynsiem ïarap ïa kiwei de. Bad ka kyrteng jong une u nongtong dohkha ka dei u Misu. Man ka sngi u Misu u ju leit ban shad ïa ka jar jong u sha ki um kiba jylliew jong ka duriaw ban ïoh tong katto katne ki dohkha kat ban biang ban pynim ïa lade bad ïa la ka ïing ka sem. Ha kawei ka janmiet, katba u Misu u dang ïai ap ïa ka jar tong dohkha jong u, kynsan ka jar jong u ka la khih. Bad haba u la pyrshang ban tan ïa ka sha ryngkew, u lap ba kane ka kham khia ban ïa kaba ka ju long. Hynrei wat hapdeng ka jingeh kaba khraw bad da kaba pyndonkam ïa ka bor jong u, u Misu u la lah ban khring ïa kata ka jar tong dohkha jong u sha ryngkew jong ka duriaw. Hynrei haba u peit hapoh kata ka jar jong u, u lap ba don tang kawei ka dohkha kaba kham heh hynrei kaba phylla. Namar ba um ju pat ïohi mynno mynno ruh ïa kum kane ka jait dohkha. Haba u Misu u la ïohi ïa kane, u la dap tang da ka jinglyngngoh. Bad katba u dang peit bniah ïa kata ka dohkha, kynsan kata ka dohkha ka la plie ïa la ka shyntur bad ka la kren ha u Misu. To pyllait noh ïa nga. Phin ym shym donkam ei ei ïa nga lada nga ïap ha kti jong phi. Hynrei lada phi pyllait ïa nga, ngan ai ha phi ïa kat kaba phi kwah phi pan. Hynrei u Misu, jait ba u long u briew uba jemnud bad uba lui lui ka mynsiem, ha ka jaka ba un pan ei ei na kata ka dohkha puri, une u dap pynban tang da ka jingisynei ïa ka. Bad mar kumta hi u la leit noh ban pyllait ïa kata ka dohkha puri shapoh ki um ba jylliew jong ka duriaw. Um shym la pan ei ei ruh. Hadien kata u la leit phai sha la ïing da ka kti thylli, khlem ïoh kem ei ei ruh ha kata ka sngi. Hynrei ka mynsiem jong u pat ka kmen ka suk, namar u tip ba u leh ïa kaei kaei kaba bha tam na ka bynta ka jong u. Haba ka tnga jong u Misu kaba kyrteng ka Silas ka la ïohi ba u kurim jong ka u wan phai thylli sha la ïing, ka la sdang ban leh dom ïa u bad ka la kylli na u, balei me wan phai thylli kumne? U Misu da ka jingphuh samrkhie u la ïathuh ha ka baroh shaphang kata ka dohkha kaba kren briew. Haba ka Silas ka la dep ban ïohsngew ïa kane ka khana jong u Misu, ka la sdang ban kren beiñ pynban ïa u bad kam shym lah ngeit hi ruh ba ka don kum kata ka dohkha. Hynrei namar ka jingkwah rhah ha ka dohnud ka jong ka, ka la ong kumne, me pyllait ïa ka dohkha jadu kaba tyrwa ban ai ïa me ïa kat kaba me kwah, bad mem shym la pan ei ei na ka. U briew aïu uba kum ma me? Balei mem pan da ka ïing dieng kaba heh ïa ngi ban dup lait ei na u slap ka lyer? Me hun ban sah duh hangne ha ïing trep ïing skum. Kine ki kyntien jong ka Silas ki la tyndung ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong u Misu. Kumta kum lashai dang step phyrngap, u Misu u la leit bran bran sha ka duriaw bad u la sdang ban pyrta ïa kata ka dohkha jadu. Mar kumta hi, kata ka dohkha ruh ka la wan paw ha khmat jong u, bad u Misu u la ong ha ka, nga la pyllait im ïa phi mynnin ka sngi khlem da pan ei ei na phi. Hynrei ka tnga jong nga ka ong ba phi lah ne em ban ai ïa ngi da kawei ka ïing dieng kaba heh bad kaba itynnad. Kata ka dohkha ka la kohnguh la ka khlieh khlem kano kano ka jingpyrkhat bad ka la ong, to khie leit noh sha la ïing, ka jingkwah jong phi ka la urlong. Haba U Jisu u la poi sha la shnong, u la ïohi ba ha ka jaka jong kata ka ïing trep, ka ïing skum kaba jot bad kaba rim, la ïeng da kawei ka ïing dieng kaba itynnad, kaba skhem, kaba bahadur bad kaba itynnad haduh katta katta. Ka tnga jong u ruh ka la dap tang da ka jingkmen bad ka jinghun ka mynsiem. Te la don ka jingsuk bad ka jingkmen ha ka ïing ka sem. Hynrei ka jingkwah jong u briew ka long kum ka ding kaba ym ju tip ïa ka jingkdang. Tang hadien katto katne sngi ka silas ka la sdang biang ban leh dukha, ka la sdang biang ban leh bymsuk ïa kata ka ïing dieng bad ka la ong ha la u tnga, kane ka ïing dieng jong ngi ka long kaba rit bad kaba eh shisha ban pynkhuid. To khie leit biang sha kata ka dohkha jadu, namar mynta nga la kwah da kawei pat ka ïing, ka ïing syiem, ka ïing paki dulan kaba heh bad kaba itynnad, bad ruh kaba bun ki shakri ki shakor ha ka. Khlem da ïoh ban kren ei ei bad ruh khlem da ka jingbym banse, U Jisu kum lashai ka sngi u la mih bak na la ïing bad u la leit biang sharud ka duriaw ban leit pan ïa kaei ka tnga jong u ka kwah. Haba kata ka dohkha jadu ka la wan paw ha khmat jong U Jisu, U Jisu u la ong, ka tnga jong nga kam shem jinghun shuh ïa kaei kaba phi la ai. Hynrei ka ong, phi lah ne em ban ai ïa ngi da ka ïing syiem, ka ïing paki dulan, bad ruh shibun ki shakri ki shakor kiba don ha ka. Bad sa shisien, khlem da kano kano ka jingartatien, kane ka dohkha ka la kohnguh la ka khlieh bad ka la ong, to khie leit phai noh sha la ïing, nga la dep ban pynurlong ïa kaei kaba phi la pan. Haba U Jisu u wan phai sha la shnong, ha ka jaka jong kata ka ïing dieng kaba ïeng khyrdop hangta, la don da kawei pat ka ïing, ka ïing syiem kaba heh bad kaba itynnad shisha ban peit. Na jngai kane khrek khrek ka thaba la i kumba la shna ïa ka tang da ka ksiar suda. Ki shakri ki shakor kiba bun kiba pynlum pynlang ïa kata ka ïing ka sem, bad ha kawei pat de ka kamra, ka silas ka ïing ka phong tang da ki jaiñ kiba rem dor, bad ryngkat ki jingdeng ksiar, i la kum ka ksiar ka ma dei kaba shisha. Bad sa shisien biang ka jingkmen bad ka jingsuk ka la wan ha ka ïing ka sem. Hynrei ka mynsiem rhah spah jong ka silas ka la nang pynkhraw shuh shuh ïa ka, bad ka dohnud jong ka ka la sdang ban eh kham shuh shuh. Ha kawei ka sngi U Jisu u la ong ïa la ka tnga, ngi la dei ban ai khublei ïa ka dohkha na ka bynta ka jingisynei bad ka jingai kaba khraw ka jong ka ïa ngi. Ka silas pat, haba ka ïohsngew ïa kane, ka la rkhie pynban ïa la u tnga bad ka la ong, ai khublei na ka bynta aïu? Ngi la dep siew ïa kaei kaba ka la sah ha ngi, da kaba ngi la pynlait im ïa ka. Sa kaei pat me kwah ban leh ïa ka? Kane ka jingsarong jong ka silas ka la nang ïaid kiew skong katba dang mih ki por ki sngi. Bad ha kawei ka sngi, ka silas ka la khot ka la wer ïa ki katto katne ngut ki briew kiba don burom, kiba don kyrdan ha kata ka shnong, ban ïa wan sha ka jingkhawai ha ïing jong ka. Hynrei ha kata ka jingkhawai, kita ki briew ki la lah ban ïohi ïa ka rukom man, ïa ka rukom long jong ka silas. Ka briew te kaba riewspah. Hynrei ka rukom kren, ka rukom bam, ka rukom dih, ka dang sah long kum ka nongkyndong paka. Kane ka pynlong ïa kine ki nongwan bam khawai ban kren beiñ ne kren pharshi ïa ka. Bad kane ka la pyndom, ka la pynbitar shikatdei eh ïa ka silas kaba pli. Kumta, da ka jingbitar ka la beh noh ïa kita ki nongwan bam khawai. Nangta ka la leit sha u tnga jong ka bad ka la ong, ngam kwah shuh ïa kum kine ki jingshah pynrem na ki lok ki jor. To khie leit biang sha ka dohkha bad to da ong ïa ka ba nga kwah ban long ka syiem kaba halor tam eh ha ka pyrthei baroh kawei. Bad to ai ka bor ba ngan synshar ma nga ïa ka pyrthei baroh kawei. U Jisu da ka jingsyier ha ka mynsiem bad ruh da ka jingsngewrem ïa lade, u la leit biang sharud ka duriaw. Hynrei haba kata ka dohkha buri ka la wan paw ha khmat jong u, u Jisu um shym la pan ïa ka jingkwah jong ka tnga jong u. U la dem la ki khohsiew bad u la kyrpad da ka jingsngew myllung ka mynsiem bad u la ong, Sngewbha, pynduh noh ïa baroh kiba phi la ai ha ka ïing ka sem jong nga, bad to pynphai ïa baroh kumba ki ju long kum mynshuwa. To ai ba ka tnga jong nga, ynda ka kyndit lashai ka sngi, kan ngeit ba kine baroh kiei kiei ki long tang kum ki jingphohsniew. Hamar hangta la ong, kynsan, baroh kawei ka duriaw ka khih win bad ka suiñ bneng ka kem dum ïong hi tlip. Phi la pan ïa kaei kaba bha tam eh. To khie leit noh sha la ïing, kaei kaba phi pan kan sa urlong ha phi, la ong kata ka dohkha jadu. Bad hamar ba kane ka dohkha jadu ka dang shu lap kren kumne, kynsan kata ka ïing syiem ka la jah noh ngai na kata ka jaka. Bad ynda kum lashai ka sngi, kata ka ïing syiem bad kita ki jingdon ki jingem, ka spah ka phew, baroh ki la jah noh. Bad ha ka jaka jong kine la ïeng da kawei ka ïing rit kaba la tap tang da ki phlang ki skum, ka ïing tyngkreng hangta. Bad haba ka Silas ka la kyndit na ba thiah, ka khmih sawdong bad ka sngewthuh ba kiei kiei kiba ka ïohi ki long shisha tang kum ki jingphohsniew. Bad naduh kata ka por, kine arngut shi tnga ki la im biang ïa ka jingim kaba suk bad ka kmen. Te paralok, ka jingïathuhkhana ka la kut tang hangne. Bad ka jingsneng kaba ngi lah ban ïoh na kane ka jingïathuhkhana ka long, ka jingkwah rhah kaba khlem pud kam shym la lah shisha ban pynhun ïa ka mynsiem jong u briew. Hynrei ka jinghun, ka jingsngewnguh ïa kiei kiba ngi don, kita keiñ ki long ka spah bah kaba khraw tam eh ha ka jingim ka jong ngi. Khublei shibun.